para bangit be ki bawan shakani ga jing seng ngi pediang sobhai phi shakani ga jing seng Good Friday jong ka balang Presbyterian Mauro kani kalong ka sngi ha ka pangiken mau ya ga jing yap ya pli ka jong trai bad unong pen jangi u Jesus Christ halor ka ding pna Kalbari kumba arajar snem menshwa bad ngidap da ka jing sngo khia ka ban sim habangiwan kumne siya kayeng kabakantang gajong blay. Ngiya don lang hakani kapor, hakabenta ka ba shalor siya kayeng mani, kidon na peneng jong pi kiba syong hangte ha gallery, bat ngilapan bedro, ya kiba syong hakabenta ka ba syapo siya kayeng mani, bat ngilapan mi, ya kani ka GSM, lingba ka TV screen, nakabenta jong pi kiba don hangto hapo, bat kumjo uru, kidon na peneng jong pi, kiba kami bat kiba yok sngoi kani ka jingseng jongi lingba ka YouTube channel jong kabalang ngi pediang sobhai pi baro ki dekot jong kabalang Presbyterian Mauro bat ki dekot jong kiba pat kibalang kiba don rengkat bat ngi hakani ka step ngi pediang sobhai pi haga kerteng ke jong utrai bat unong pen jongi u Jesus Christ lembat ma pi kiba pet kiba kami lingba ka YouTube channel jong kabalang ngi pediang sobhai pi syakani ke jing syakri ke jongi oblay ngidon rengkat bat ngi hakani ke por ya i reverend ke base umat i ban saai ka khubon ka ktien ke jong oblay rengkat i mei jong i bat i persa ngabut banong i khunrut jong i kemi khon i jong i ngi pediang sobhai pi baro ru syakani ke jing syakri ke jongi oblay to un kurkhu ya kani ke jing syakri ke jongi o ngi ne pendam ka jing duai au blay bok pau jongi bahabneng ngi aingo eme bagi dona kani ka yeng ka bakhoi ka bakentang ban mane ban syakri eme langi dona kani ka benta ka bashalor lani ka benta ka bashapo ban ngi khmi ling baga TV ban ngi osngo ling bagi tendong jing pensawa ngi aingo eme ko trai bangi mat ka jing don rekat ka jome habangi ken mau ya ka jing yap yapli ka jong Jesus Christ halor ka ding pna Kalbari na ka benta ki pop ki jangi ngi kerpat bamen sngau haban don rengkat bat ngi hakani kapor bat ki benta baro jong jing syakri ke jongi namar ngi pan yakini baro bat ngi pediang ro haka kerteng ke jong utrai bat unong pen jongi Jesus Christ amen ngini syakri yo blay da ka bangi ruai lang ke jing ruai ka bah nyau pau kendai bat inong elam jing ruai long dekot komiti balang Mr. B. Wardri organist Mrs. Aibyang Meka Karsano berhadian baladep ban ruai kini ke jing ruai ngin sayo ke jing pulih na kaktien ke jong blay bat ke jing duai na iway pa di dekot komiti balang Mr. W.D. Sangkli donu lom baken ja hakari sya jengai ba bayeng marwe syabar kanong ba shisin we ubriyo yutau lomu kiyo ban syayap na marjong pi bat nga ke jing ruai ka ba nyau pau kendai Hakari sat ngai ba yeng marwe shambar kan long ba shisin uwe ubriu yuta ulum ukil panchayam namarjo pibanga tiki man kijau ahabanga kenmau lum Kalbari baye kadim na hang taji susha namar pomban siuspa
เป็นเอ็มยูนอพร้อมกันงานฮาเลนทีอุลาทานอุกลอนบุลาลวันบันคาคาจิงเกนคาเปิดเทลาคาดิงนาอุบาบันเปอุบานบาอุคิวยาอุลมบลาทุอุเพลทิกิโอมันกิเจ้าอาหาบังอาเกินมาลุมกันพันริบายเยกันดิ่งนาหังตาจิสุชานาคาปมบันสิวสปาบันเป็นเอ็มยูนอปมกันงาสงามจึงริวอุตเนมบ้านนองสูงคีเบิร์เนมบากิสานายูทรายฮาอุทิงกาดิ่งนากีเป็นเยลากันทิวยูสอิมเนอาจึงชีตอมอุชามาตริมทิกิโอมัดกิเจ้าอาหาบังอาเกินมาลุมคันบาริบายเยกันดิ่งนาหังตาจิสุชานามาคำบันสิวสปาบันเป็นเอ็มยูนองปมกันงาจึงขอเดินบาอุชาหาจึงเป็นอุปันบาองทนเธอลินบานาบัญญาทุอาจึงทางกาโตนุนเห็นไรอุชาเลมอุกาคุริเจงยาอุลาดีลุนทิกิโอมัดกิเจ้าอาหาบังอาเกินมาลุมกันบาริบายเยกันดิ่งนาหังตาจิสุชานาคาปมบันสิวสปาบันเป็นเอ็มยูนองปมกันงาดิคัสงีคำชาชู
ka kendo ka kenu menhapa uyap nong pen im snow kak din bu perta la pendem ka jingknya la ka lan ban im ka mensim tiki umat kicau ahabanga kenmau lungkan bari baye kadimpna hang taji susha nakapom ban silspa ban pen im yu bom kan nga dakaba ushayam ginong shun upenham Jesu ujom tiao ka sngi balai na jing tem umi pam jing kun jing yam uptam hallelujah yen ya proclaim why diki umat kicau ahabanga kenmau lungkang bari baye kadimpna hang taji susha nakampom ban silspa ban pen im yu nong pom kan nga Shua ban lai au blai jing doai tong ni sha skor ga kten ga ba khoj ke chung o na gilai de legi banta na gospel of Marcos ka lenong ka ba khat san tu khat ka ba khat reu hadu arpho ka siti ka baneng kong Petros ka lenong ka ba ar khat ka ba ar huai ba ar husan bat ka siti ka baneng kong Yones ka lenong kamasan khat ka ba khat we bat khat ar hiktin ki ba ong kum ne kisipai te kilayalam no yo hapok flau kabalong ka yingba ulang skor bat kilaya khat lang baro sikanhun bat kila penkop yo daga jan saup tho bat bagilai than ya ka pensiat sya kila penpong hau bat kila sedang ban ngo yo kublai usim ki jiu kila syoro ya ka kli jong o dau preu bat kila bentiu yo bat bakila dem laki kho siu kila mane yo onda kila la pertu ben yo te yo kila loy no ya kataga jan saup tho no o bat kila penkop yo la ki jong ki jan bat kila yalam yo ban sa narpna namar syagane kain la khot ye phi na bau Chris ru la sya na ka banta jonge da ka ba ino kerkom yangi khnang bangin yo bot akita ki jingjam jungo ubom syam la lepop lomne om syam la syam ni ka bar sap akasentur jungo
Ubah bala kren beng yu ju kren beng keliang bat bala syak shitom ju berngem Henry lai laju aitino auta babishar hok Ubah dala dehi laba no yakipop jongi hakamet jungu halor kata gading bah layap no sya kita kipop ngin yo im syakahok ubah dagi jingem snam jungu lapen kia ya pi Namar pila jusakma kum kilang brod Henry menta lapen paipat ya pi syau nong ap lang brod bat unong syarai kimen sim jong pi Ti kani kalong kata ke jing pla bau blei la ai ngi ke jing im bom jukot bat kani ke jing im kalong ukhun jong o uta badan uta ukhun udon kata ke jing im Uta bomdan ukhun ublay umdan kata kacing im ublain kerku bangi pule basa skor ngani guktin ke jongo ni pendam ke jing duai ni wana jan jome try play bok pa jengi ba breng ni aingo yame ko try beeng pamela sya sobhai ni kum upai lang jong ka balang ka jome hang ni hamoro bat ki we ki para bangai bai jongi bangi lo yo ya kene kalat man ya dem hakmat jame hakane gasngi ka bakrau ka bagantang ka jame ko trai bi ka balong gasngi hagwa me atrai men ar hajar snem tamen shua mela shashitom namar ki pop ki jongi ko trai bi ni aingo ya me ko trai bi wa mela sha ingi kumne kat gine ki men sem ki bakodor banwan kane ka por atrai bi man yo sngewe khubor ka ten ka bayem ka jame ko trai bi ni aingo ya me ko trai bi namar mela ublai jongi ko trai upadon kane ka jaka ko trai agane ka balang ka jongi agane ka ri khasi bai ka jongi ko trai bi ni aingo ya me ko trai bangi yo agane ka por banwan man sakri lai lo ka kerteng ka bayem ka jame ko trai bi ublai bok pa jengi ba breng kan no atrai ngi dap da ka jingmen ko trai abangi yo igane ka por ka kentang ko trai ban sakri ya kerteng ka jame ko trai bi o ya trai ngi la pule ka ten ka jame ko trai kan no ngi dap da ka jing sok ta ka jem jengi abangi iru ko trai agine ki sngi leng ba ki kor ki bor ko trai ya ka jing shashitom ka jame halor ka ding pna ka jing shaban beng ka jame ya ka jing shaban theo ka jing sha sampar ka jame ko trai haki nong pop ko trai bi haki snam araja snam men shua ko trai bi ublai bok pa jongi babneng ni angu ya me ko trai me pen yo agi ne ka por ko balai loi ko trai bi shibon ki men sem ki ba kodor ki ba don wa ka ne ka rin dia be jongi kem syam la yo ya kalat ko trai ban syakri kerteng ka jame ko trai bi kumbangi yo ka ne ka jaka ko trai bi blai bok pa jongi babneng iduai khmat jame na berkata trai bi ba me atrai men penya la ka jong ka khat ka jigi snai ka jame ko trai apreng jongi wei pi wei ka ne ka por ko trai bi bangin yo ka jing soba khmat jame ko trai abangi syakri ka kerteng ka bem ka jame blai bok pa jongi babneng ya rab yang ya trai bi kom ki bangai ki jame abangi wan ka ne ka por ko trai ban syakri ya me ko trai om mangin wan ban pendap rukam ko trai bi herai mangin wan ne ka por mangin dan ro ka ka jingai ba ka jikir kle ka jim jongi wei pe wei mangin sha shitom ko trai bi kom me mela sha namar jongi ko trai bi pela wan na trai men pelai em yangi na ka du jok ding ka besar kai ko trai da ka jing yap ka jame halor ka ding pna namar ki pop ki jog me trai ni duai khmat jame to isne yangi ko trai kom ki nong pop ko trai bi habangi wan ne ka ye ka jame ai bagin skau tho ko trai ye ka jing gar dor jam ka jing em ka jongi ko trai bi me bo ka jing kli apreng jongi ko trai ne ka por kom nong ruai shamen se murwai ko trai bi nga ai la ka jing em ayu pin ai nga sha shitam na bar jong pi ayu pin sha na bar jong ko trai ya rab yangi ko trai kom ki khon ki
ki jame na berkata abangi don ke nega sla perte ye ko trai ki jing sneu ki ker saudang ke jim ke jing ko trai kom no hila ban sha ko trai bi kom no hila ban ye le ki jing sneu ki jing dom ki bawan ban ye le ha ke jim ke jing ko trai ngim la ko trai bi kom ki breu ban yang hala ki jong ki jat ko trai bi klem ka bor per ke jing rap ke jame ko trai bi i duai khmat jame na berkata ko trai bi abangi don sipor ke nega ye ke jame ye rap atrai bangi skau tho ko trai kan no atrai mila shashitam namar ki pop ki jangi ko trai bi atrai ngi duai rok mat jame na ki benta ki shakri ki jame ki badan ngene gari ki jangi ko trai yem shamla laban ke usha ki ye ki jame oi ki don ro atrai bi yem shamla yo ke ne galat ban shakri lang ko bangi ngi yo ke ne ka por ko trai ki don ka preng ji shapan shitam ha ki bor jong kai ki don ba shapan shitam ha ki benta ba per ka jim jong ki duai khmat jame ko trai la dalang ka man ko jame to isne yara be ki ko trai be bakin yo ma ki jikar ko ki jame wat be laban shashitam ko trai be naga benta ka kerteng ko jame blai bok pa jong e ba breng kum ki khon ki jame amangi don kum ne shipor hapo ga ye ga jame yara bangin soto ha trai yala ki jong ki jing duna ki jongi kebangi laju petsusi ya kamon ka bakhoj ka jame ko trai da ka jin jaw snam ka jame lapan khia ka yangi ko trai wai pai ai bangin sautho ko trai bangin me na ka ye ka jame bangin long ki brew ki ba kot ji mot yala de ban shashi tom ko trai na ka banta ka kerteng ka bayem ka jame ko trai hado ba kot jo ka ne ka jingem ka jongi ni ko trai ai ne ki sngi ki ba menta ko trai kat kom ka jing thoi ka den ba khoj ka jame lanang pendep ter siter ko trai bi ki jingkla ki ai sensyar khadar bar ki wei atrai ki ban khia yengi ki pai riu ngai ki jame ko trai ki ba shakri karte ke jame ya rab atrai mangila ban sha atrai wala ki bor jong ke jingdum yele aga jingem ke jongi henrai mangin long kita ki brew ki ba ya sha ado ke bakot ko trai mangin long ki brew ki mangila ban ya shamat me agada kaski ke bakado kaski bishar kwa me atrai wan bishar yengi iwai piwai kat kom ke jingle ke jongi ko trai bi blai bok pa jengi wa breng duai rok mat jame ane ka por ko trai nak benta lau jong shakri jame ba me lam kar pang agne ka sngi ko trai bi kar kho yo ko trai abon sam yo ko bor ka tin ke jame ya rab yo ko trai bi ba ke baro bola pen kre ko trai kan long atrai bola ya lam do men sem ko jame to kar kho atrai ya gne ka jing shakri ke jongi ke bangsa da ka ba men ma patrai ki pop jongi babun na ba kerteng khun be jame uji su ngaduai amen ngi penpau ke jing songo ye Mr. WD Sankli belongi khot committee balang i balai lam ke jing puli na ke htien ke jong blai ke jing duai u blai nang kar khu ye phi ba de ke jing shakri ke jong phi ya ka kam ke jong u dia ke ni ke por pat nga kerpat ya ka kwaya juga jing seng samla bakan sobha ban ai ye ke jing ruai ka ba kerpang hadin baladep ke jing ruai na ka kwaya juga jing seng samla nga kerpat iki asya bakin sobha ban salumno iki jing aingo barhadin balada ban lumi iki jing aingo kat kum ke program bala penbet nga kerpat ya i temen besan jangi temen besan EW karsano bain ngobha ban sa pengentang iki jing aingo barhadin kata bain ngobha ban airu ya ki jing penbena ki jong kabalang ke jing ruai kerpang ke jing lum jing aingo ke jing pengentang jing aingo bar ke jing penbena
Atrai ublei bok pa jongi bahabning utrai ukenrat jongi met gimen siem ki jongi ublei ubakrau uberan bor ublei ubalong ukpa jong jisu ubalong ukon ba marwe ujong u ngiwan hajan jong me a ublei hakini kesngi ke bakrau ke bakantang ke jong me kesngi hak bag ki banget keleng jong kani ka perthei ki kan mau ye kan mau burom ya ka jing sha sitom ka jong jisu ukhon ba ye jong me ko kpa halor jong ka ding phna ar hajar snem tam men swa ya ka ban long ka kuna ka jing siu spa ka baraga snam ka jong u na ka banta ki pop ki ram ki jong ukhon ban riu situlup ka perthei ubangit ubapdiang ya u kumunong panim nyango ya me ko try ba me pen yo yangi kum kabalang ya gani ka sngi bangin wan ha gani ka jing mani ka bakantang ya ka bante ya gani ka duwan jong ka jing sakri ka jing mani bar ka jing panan burom ya ka gedeng ka bakrau bor ka jong me au blei nyango ya me ko kan rat bi bahakini ki rilom ki jongi ngidang yo ya kini ka lat ka balaj lo ya ka ban pandan burom ya me ha ka bakum kini ka sngi God Friday ngidap da ka jing sngolem bat ka jing sngosen e ya ki way pat ki paramen sim ki bakordor ki badon hakeleng ki ri jong kini ka perthei ki bom yo su ya ka lat ban pandan burom ya kini ka sngi ki bom yo su ya kalat ban sakriya mehe ka bakum kini ka sngi wara pedeng ki banget hakari India ke jongi ru kumjo ngidwaya bleng baling ba kini ka sngi ka bakrau ha ka bakum ki banget ngi kan mau ya ka jing sa si tom ka jome ya rab yang ngi atrai bi bahaba kini ka sngi kan lek no nakmat jongi
kanda ie no hangi ye ki jing kerku ki bagen zaman sim bangin mad ye ki jing long thamai bat bangin ya de ga bor ga bathamai nadu la sibit kemiet la sai ki sngi bat ki sngi ki snem ki banang wan baro ha ki jing im ka jongi kerku ye ki khon jong ga balang ka jome ki be don ha ki jing seng ha ki sngi kerku ye ki wei ki para banget atrai ki be wan lang ban mani ye me ha ki sngi kerku ye ki wei ki para banget ki ba pet ki ba jngo lingba ka TV ha kini ha lingba kani ka channel jong ka balang bamakiru kin yo ma ye ka bor jing panthamai lingba ka jing sakri ha kini ka sngi ablei be ye ha ka pleng ka jong kani ka jing sakri ngi wan ra ru ye ki jing ai ngo ki jing ai ki ba red ki ba ngi wan lam na ki jing kerku ki ba krau ki ba me melathe ha ka jing im ka jongi miyu i ki do not ki jongi miyu i ki jing la ka jing kot bor ka jongi ban a siga kam ka jong me kan ran lagi long ki barit kat no ngi da ker pat ba men isnei ban pediang ngi da ker pat ko trai ba men pen kentang ru yaki ba sono se baga balang ka pendon kam kan long na ka benta ka burom ka jong me kan long na ka benta ka jing penya sap rang yaki kam jong ka balang bat kan long ru atrai bi nagabanta ka jing penyar ya ka hima ka jong mehsla ka khando kerku ya lau jong sakri balawan na du na jangai ya ka bansam ya ka khubor ka jong me hapdeng jongi ha ka ni ka por pendab yu ur ka bor ka jong men siam ba khoj to sngo au blei ki jing twai ki jing khot kar pat baret jongi to ma ya ki pop ke ring kang ka jongi na bai kini baro ngingo ngidami pan ha ka kerteng utrai jongi Jesus Christ amen. Ngi penpau ke jing songo ya ke choir jong ke jing seng samla jong ke balang Presbyterian Mauro ki bala ai ke to ke jing ruai kerpang hapadeng jongi kala long shisha ke jing kerku ke bakrau ban yo sngo ha ki sur jing ruai ya ke jing sha shitom bat ke jing yap yapli ke jong jisu na ke benta jongi to bleun kerku ye pi ki de khot jong ke choir ke jong ke balang ke jongi ubleu nang kerku ki jing puli ki jong pi ki kam ki jing tre ki jong pi ki jing em ki jong pi ngi aya pi ki jing kerku kerdo bat ngi duai bo ubleu nang kerku ye pi ba pinang la ban sakri bat sakhi ye ka kerteng ke ba khoi ke jong o ngi pan paru ka jing songo ye ki asha ki bala penrungi ki para banget apo ka yeng mane bat ki bala lumru ki jing aingo lembat itemen besan i de bleu kharsa no i bala ai ibala bu ya ke jing duai jing aingo ba ibala airu ke jing pen bena to bleun kur khoi pi ya ke jing sakri ke ba koridor ke jong pi ya ka kam ke jong blei hagini ke por ngi adap ngi shlei ke yeng mane ke benta ke ba shalor bat kum juru ke benta ke ba shapo le sidon na pring jong pi ke ba kli balem long no arsien ke jing seng ngi le kren ke ta ke komiti balang bat ke jing sngo ke jong bon hi ki de khot jong komiti balang ka long ba shisien shisnem ngin yo e ga diga gseng bangini i ga dur ka bapura jong ka balang ka dur jong ki para banget paro ki bawan ki ba pendap e ga yeng ga jong blei bat ka benta ka ba shalor bat ka benta ka ba shapo bat ngin sngo ka ta ga jings at men sim habang ye selok lang para banget na ka ta ga daw ngi long be tangkum ni shisien na ka por khat we beje tinggi dona pedeng jongi nadu i moderator jongka Shela Presbytery i temen besan Dr. KK Marbanyang i basong i basa hang ni ke snong Mauro ke jongi ke yeng ke jongi ki long ki dekot jongka balang ke jongi ki don ki temen besan ki jongi barok khandaingot ki dekot komiti balang khat nyungot bat ma phi ki para bangit be baro jongka balang Mauro bat ki bane ki bai pat ki balang bat kumbala pediang bene ya phiru ki ba pet ki ba khmi link ba ka YouTube channel jongka balang ki don ro ke ni ke por ki ba mla ban so thoi ke ktien khasi ke jongi ki balong ki bahayeng ki bahasem jong ki dekot jong ka balang ke jongi nakata ka daw ngan kren shi kentien ar kentien ban pediang ki ban ngan kerpa ro ye pastori ban ai ke jingkren ba in pensngau shilan arlan hapadeng ke jingkren ke jongi daga ktien pareng bekini so tho lang. On behalf of the Mauro Presbyterian Church, we welcome those of you in our service who may not understand Khasi. And we greet you on this Good Friday. God's blessings upon you and upon your family. We have requested our speaker, Reverend K.S. Baseomot,
to kindly say a few lines in English so that you may also participate in this message from the Word of God. Ngidon na pring jungi I Reverend K.S. Baseo Maj, I balong o pastor jong ke KGP Sinot Mingi, I badon na po ka Rumbay Presbytery, hapo ka Batao District, bad ipeji kmi ya ka Lakadong Pastorate, ke jaka kalong ka ba jingay bha, na Rumbay pen ha banno sa Batao, bad pen poi syadu kata ka jaka ka bagi khot Lakadong bad borkat, ki balong markhaput jong ka bordar Bangladesh. Ti lawan na ka jaka ka ba jingay, I don rengkat bad I mei jong I, bad I kunrut jong I kime jong I kun. Ngi pediang sobhai pi pastor, bad I kiwai pat ru kibai don rengkat bad pia ka Singapore, bad nginget bau bleu don ka kubor, ba en pensngau leng ba ka jing besak tin blai ka jong pi. I Reverend K.S. Baseo Maj I longru u treasurer jong ka GSeng samla KGP Assembly, I don shibon ki jingket kle, bad ngi so burom ba ila pelat la ka jong ka por, ban ya don rengkat bad ngi bad ban sami ka kubor na ka ktien ka jong blai. Kado I deiru parlok ujonga, bangi ya pule lang menshua ha seminary, nga shua I Sausnem, bad ngi ya pule lang Arsnem, ha Leonard Theological College, ha Jabalpur. Pastor to uble unkar khuye pi, bad ya ka yeng ka sem ka jong pi, I kong I long I, nong elam kwaya jong ka balang Batao, rengkat bad ki khon ru, bad hakapor bangawan menakani ka Rumbay Presbytery, ngayo I bakia syakri lang baro si yeng, I pastor I sam I kaktien ka jong blay men step, bad nakaliang yeng pat kierwai ka kwaya hakatahi ka jingeseng. Tingingit ba blay unkur khuyengi ling by Reverend K.S. Baseo Maj. Nginirwai ka jingwai ka banyaw pa hunriyo, bad hadin ka tangi ay ka por ka bakalot yay Reverend K.S. Baseo Maj. Udon ulom jerngam syatay, syabar ki kenro snong, hang tala sa'nar pnayu try, bangin im ulamong, kajing ruay kabah nyaw paun riyo. Udon ulum Jenganta Syabar kiken rosnong Hang talasa narpna yutrai bangin imu lamong Ngim lamban tim ngim laban ong kanu upang usah mamar jongi nginget ya uhaka limpna lasa uyam bangin yo jing ma pe nyangi mun yo ya lam tangin yo len sha ying ublay kiblasa dakasnam om don manu bala ban siu kado kapom syap neng bangin yoru ula tang uban pli kertong akata ui yaki priu ngingu ngin it ya ngin shan ya
blasiu ngin trei kakam jong u. Tungin pendam agak duai. Ko kwan jongi ubah beneng. Ubalang utrai bat ukenran. Jong kejing im jongi iwei ba iwei. Ubalang kwan jongi ubah beneng. Bat belas sius pa ingi dekat senam kabak kodor ke jong me. Dak mamelapa yo kon ba it jong me. Ban syayap alo jong ding na hau lum Calvary ngi ai ngu eme au blai bakum upai riungat hakeleng satlak jong ke padai ngio atrai ban syakri kumni ban pendan borom yeme hakeleng ngi ke bekerpang kamang ikan mau ke jingyap ya pli ke jong me na ke benda jong Hebrew ki bajat bat ki barem bat ngi tip bat ngi ngej scam ba try balang ngi jot ngi rem kat no ru kan ne ka jing it ka jong me a try ngi don kum ni ka ying ka jong me bat ngi da trang shisha ban sha skor ka tien ka jong me kran ha breng jong ngi iwei pa iwei to ai ba ka tien ka jong me kan long ka bor na kam ta jong ngi baro bangin mi na ka ying ka jong me a try ngin mat ikaching patmai bor ka jong me ba ka ding pna ka jong me atrai kan long shisha ka bor na ka manta jong i baro lang snow ka jing duai ka jong i da bangi pan ka kerteng ka jong trai bat unong benem jong yu Jesus ngi duai amen. I pastor Lindans em Ibayalam ni kijing syakri blay hakin nga jeseng kabakarpang ka jeseng Good Friday ki temen masan jang kabalang hang ni kabalang mauro mat ngis ngau thuru ba idon I moderator jang ka Shela Presbytery I temen masan keke mar benyang ki dekat jang ka komiti balang ki members jang ka choir bat nak benta jang pi ki para bengai ki ba it jang gani ka balang hang ni mauro nado ki long kemi ki long kpa ki kon samla ki kon hep ki beret ki badon hang ka yeng ka ba kentang ka jong blai hang ni ha yeng mani ha drong wat kum juru ha ka benta ka ba syapo jang ka yeng mani bat kum juru na ka benta jong pi ki para bengai let's see ki bamdei ki khot jang ka balang Presbyterian mauro henrei ki bla la banuan hakin ka sgi ka bakarpang wat kumjoru na ka menta jong pi baro ki tu ki ba pet lingba ka channel YouTube jang ka balang ngas ngode hakin ka por ban ai ya ka jing kublai ka bakarpang ha ka kerteng ka ba im ka kerteng ka ba donbor ka jong trai bat nong penim jongi u Jesus Christ ki parab ngai ki it kani ka long ka sgi ka bakarpang ha ka ba u pa reungai hasatlak jong kani ka perthai ngi kan mau ya ka jing yap ka jong trai bat nong penim jongi u Jesus Christ kata ka kuna kaba u Jesus Christ ula siu daka snam kaba kodor ka jong u ya kaban penim yanga bat yapi ki briu ki ba jot bat ki baram hakini ka por ka bamenta ka bentai ka mangla pensyong nongrim ya ka kubor Good Friday kalong na
ke kitab Hebrew ke lenong ke baar ke dekot ke bakandai Hebrew ke lenong ke baar ke dekot ke bakandai Henry ngiyo iyo Jisu ya ubala penlong kam hapo kandiat banyak ki angel na kabenta kata kajing syayap jong u bala penpong pan snyat ya u da ka buram wat da kajing pendon buram wat da kajing ai u blai un mat ya kajing yap na kabenta baro da kajing ai u blai un mat ya kajing yap na kabenta baro. For some of you who do not understand the Khasi language, I would like to read the text for you. Hebrew chapter 2 verses 9. But we see him who for a little while was made lower than the angels, namely Jesus, crowned with glory and honor because of the suffering of death, so that by the grace of God, he might taste death for everyone. By the grace of God, he might taste death for everyone. Kakubod Good Friday, hakin ka step ki para bangai ki ba umat ya ka jingyap kanang bangin im. U Jisu umat ya ka jingyap kenang bangin im. Ki para bangai ki ba ngala ban ong da ka batikna. Baki jing hikai jong ka perthai. Lane ki philosophy jong ka perthai. Habaki kran syapang ka jingyap. Ka thau ya ka jingkut. Mdon lat Mdon lenti syuk Ngi ong Hagak tien pareng Dead end Kamut Ba omdon lat Bat omdon lenti syuk Kalakut He tasted death So we may have life Umat ya ka jingyap Kenang bangin im. Henry ki parab ngai ki ba ka khubod great Good Friday. Kam dei ka jingkut. Kam dei ka jingkut. Kam dei ka jingdum. Bon sin haka Good Friday. Ngi snoternat. Bat ngi pendon kamru ya ka rong ka bayong haga Good Friday. Namar baka yeng nakabenta ka jing sngosi. Ki parab ngai jiba kam dai ka jingdum. Kam dai ka jing du jing kermen. Nga sngo dai ban ong baka Good Friday. Ka dai ka lenti siya ka jing syai. Ka lenti siya ka jing kermen ka ba im. Ki khon samla bat kini ki khon hep ki barip bat baro kat ka bangla bandon ha kini ka por bon sin ngi keli ki jing keli kham tam ha ka Good Friday ki jing keli ki bangi ju keli kalong kumno uyap kumno Jisu uyap hangno Jisu uyap meno Jisu uyap mano ba penyap yau Jisu. Laju hikai ngi haki Sunday school. Henry ki parab ngai ki ngasko haki ngapor. Baka jingkeli ka badan kam ka bangin keli kalong balai ulayap. Balai umat ya ka jingyap. Haki ngapor ngalaban ai shibun ka jubab. Henrengan penpuli pi na kaktiin ka jong blay kumne.
ka shiti ka baning kong korin ka lenong ka khat san ka khot ka balai naman ngala ai ti pateng happy hakaban ningkong yakata kabala padiang ru ba ukres ulayap namar ki pop ki jongi Galatia kalenong ka ningkong ka khot ka basaw ubala ai ti no yaladi namar ki pop ki jongi ba un pelait no yangi na kani ka perthai ka basneo ka shiti ka jong pol skin nong rom ka lenong ka basaw ka khot ka ba ar phusan ya ubala ai ti no na ka benta ka jing palat ka jonga bat ka jong pi Gospel jong Yohanes ka lenong ka meningkong ka khot ka ba ar phu khandai hakmi ukon langbrot jong blai ubala kit no ya ka pop jong ka perthai Iwe Petros ka lenong ka balai ka khot ka ba khat pra Naba ukresru ula syak shitom shisin namar ki pop ubahok na kabenta ki bamhok u Jesu Christ ula syak shitom ubahok na kabenta jonga bat jongpi ki bamhok umat ya ka jingyap u syak shitom namar ki pop ki jonga bat ki pop ki jongpi urung syaka jaka ka ba domtam kenang ba manga bat mapi ngin yo ya ka jingim bangin yo I ya ka jingshai unong yalap ubakrao u Billy Graham uong because without the darkness the light won't shine as bright ki param nge ki ba it ka don ka we ka jingi thu khana laong baha ka we ka meet ka Christmas Eve ha South Korea ba ka we ka kantay ka bala armet ka bala dapura ka jing armet ka jongka namar ba ka day ka Christmas Eve ka kwa banikai sa ying jong kata ka missionary ka balong ka parlok ka ba it ka jongka namar ba ka jaka kamlong ka ba jangay than kasgong thu bakalong ka por ka bakriat wat lakataru kala pongs ay bat kala mi banlet sa yeng jong kata ka missionary kala ya marway halenti bat kat bakanang ya lenti kala poy hakaway ka jingking bat hadin bakala poy hakta ka jingking kensan kasgong thu bakala su khon kam tip su kan le kumno Lakan let sayeng ru kasngo ba mla syu batla bakan jam sakmat ru kasngo ba kamla syu bat kumta kambansi kalahyar saka benta ka basyapo jong kata ka jingking bat haba kalahyar saka benta ka basyapo jong ka jingking layathu kata ka jingithu khana bakalakha ya ukhon shenrang uba phabriu kapohor kalong kabak kriat aduk kata-kata kalakha yung ni ukun shenrang bat kata ka kemi katip balada mpensaat yung ni ukun ujongka un sayap no kiparnget kiba it kalapiriam ya utaw khunlung haka syadem ka jongka balai thu yangi haka ka jingitu kana bahaka step ka babut kata ka missionary kala sudan ka jingsngau khuslai haka mensem kala mi banlet chaka yeng jong kata ka parlok ba it ka jongga kala let da ka jeep bat hadin bakala poi hangta ha jingking namar ba ka jaka ka bakham jingjar kala khamya suki ka kali ka jongga kala pha sange yo tau driver namar bakayo sngong ka jingyam jong iklong layatho yangi
Bakata ka missionary kalahiyar sa kabenta ka basyapo jong ka jingking. Bat kalayo I hasyadam jong kata ka kami. Ya utaw kulong ubadang rit ubadang dep banka. Bat ulayo iru bat kalayo iru bakata ka kami. Baro sirenyeng kalalong kabalingkot. Kalalaulut iki jan ki jong ka nakabenta pan pensat ya uni ukulong ubah kadang sudah banka. Layalam no ya uni ukulong ubadang rit. Dakani ka missionary balatep dan burom ya kata kaparlok sa missionary. Lari ya uni ukulong dakani ka missionary. Bada ka por ba unang he unang san kani ka missionary kam juklet ban pen kan mau man ka Christmas Eve ban pen kan mau kumno baka kemi ka jong kalayap nakababenta ban pen im ya na way usnem shaw way usnem kalayat balay thu yangi ba haba uni ukana uladap kharas nem ula ong ya kani ka missionary ko may yalam yang ngakwa benlej syakalum jing tep hakaba pilat tep ya imei ijonga hakata kasnem kabakat ar kala yalam ya banda kila poi hangta hajan jong lum jing tep uni ukana ubadang red uang syong hapok kali nganlej tang marwai syong hapok kali nganyat tang marwai. Bat katakan missionary kalau kau ngoyo, ulah let syakalum jing tap. Bat hadin bawa poi hau tau mat, ya kabala tau kerpang, nak benda ke kemi ke jong uni ukena ulah yeng. Kiparam ngai coba ke jingnya tu kana ke tu ingi. Bawa lau ningkong ya ketupia, bat ulah bu halo jong mau jing tap. Nang ta ulah lau sakatakat Shawl ka jong namar ka diga por kriat. Bat ula bu ha lum jing tep. Nang ta ula lau saya ka sweater ka jong ya ka jacket ka jong ula bu. Ula lau saya ka sweater ka jong ula bu ha lum jing tep. Bat kani ka missionary kala pet kong deo tay kena imat lau lut baro. Bat kumta kalolong ula lau ya ka sopti po ka jong bat baro ula lau. Ulalong lingkot, ulayeng hau tau lum jing tep. Ki paranget ki bait, uni ukena ubadang red uyeng. Bat ong kata ka jing itu kana haga jing kriat ka ba syirkai. Ula dem kho siu hau ta umat jang ka kemi. Bat ulayam pat donut uong ni kini kentien. May haba pipen yang hakatu kamin hadu hatu ka kriat ya pi hadu katne haba pilap pen yang hakatu kamin hatu ka kriat hadu katne ki para bengai ki bait ki kon samla haba pi pet syaka ding na hakal bari bat ba piyo iyo Jisu ba umat ya kejingyap hatu kamlong mo yang bat ya pi bangin ong try Jisu hadu kat ni mo kapang yami haba melap penim yang hadu kat ni mo kamensim jauh me kapat kapra haba melap penim yang ubreu ubajat bat ubaram. Ki para bangit ki bait. Kani ka Good Friday ka khot yang bat yapi. Bangin wan sya ka jat jang ka ding na ka jong Jesus Christ. Kum bangilong. Ulamat ya ka jingyap. Kenang ba mga bat mapi. Ngenyo ban im. Umat ya ka jingyap. Kenang bangin im. Ki para bangai ki bait. Kaplan ka ba bam cukut. Kaplan ka ba im ka jang ublay. Ladangi puli na ka kitab Genesis. Haka ba ningkong
Ubreu umbna ba ulong ubal lingkut. Ubreu tip ba ulong ubal lingkut. Namar shwa ba ubreu unle yakapop. Lapan pong yaw ni ubreu ubal lingkut. Daka buram ga jong blay. Laya thu yang i bau blay ulasna yaw nong yakanong sumal bat kata kalong ka im kini baro kila im hakat ka kper ka bau blay ula bu yaki lembat ki jing thau baro ka bau blay ula thau bat ka jing kerku ka ba krawe kalong bau adam bat ka im kila mat yaka jing don ka jong blay kila yat ringkat baru blay bat kani kan jin dalane lemda kini kikpa kiban ningkong kila penken ya ka hukum ka jong blay ni puli ka kitab Genesis usaitan unong lamler haka dur ka jong besen ulawan ban syukur ka im bat kumtaru u adam ulanget ka im kala jit ban syashkor ya usaitan uba kadang itu shen bannya ka baka syashkor ya ublay uba kala yat ringkat hakata ka keper eden ki parwngit ki ba it ka ktien ka jong blay ka itu yangi mar sendap bam na uta usok ba ublay ulam mana yaki Kaktin ka jong blay ka ong baki layo i yala de baki long gi breu ki ba lingkut ka buram ka jong blay ka la dono ka jing leran bat ka jing syap ting ka la wan hagi u adam nuot chu ban pet ya ka im ru kam nuot chu ban pet ya adam usaitan unong lamler uong yaki balada kin bam kin long kum ublay henry pen ban kajing syap ting bat kajing leran kalawan lagi hakra janmit kilay osno ya kajing sawa ba ublay uwan yat akakper kumba ujule barobor Shwa bakin le ekapop marsenyo snow ba ublay wan kiru kiyat ringkat ba ublay. Henry menta bagi yo snow kiri yalade hakhap jong kiding namar ba kajing syap ting bat kajing leran kawan lagi. Gila buri yalade hakhap jong kita kiding bat ki para benget kibait Dai hangta haga klip mat kasdang ka plan jong jing pen im ka jong blay ka jingkeli ka beningkong ka bau blay ukeli kalong adam syae medon kitab Genesis ka lenong ka balai adam syae medon ki para banget ki tu tip ya kan ka jing shisha bahadin ka jing hap ka jong ubriu mdai ubriu ubawat ya ublay u adam shim la perta ko try ngala lepop chai medon hanai ublay uwat ya ubriu wang ko adam syai medon Ki parang may kibiit nga sngoban ong mahakani ka Good Friday ru. Kani kalong ka ju kasur ka jong blay. Pila bandon hae ru compare. Kadi ka ju ublay un kelimpi hae pidon. Ublay uwat yang abat yapi. Ki parang may kibiit ka pelan na du bam jukut. Kalong ba ublay utaw ya kalat ban penim yang ha bat ya pi ki balahap ublay uwat ya ubreu ubahap ujisu umat ya ka jingyap kenang
Bamanga bat mapi nginyo banim. Ki parbangai ki bait u Jisu udai ukon lang brot. Ubalaknya nado mendang long ka pertai. Habau Adam bat ka im kila le pop. Kila day bat nyap da ka jingyap ka ba shisha. Henry balay ba ki klam yap hang tahi. Ladangi puli ka ktin ka jong blay pin syam. Ba u blay ula ai haki. Ya ka jankub sni merat. Bakin tap yalade. Bakin tap ya ka jing le ran ka jongki. Kitip bakila long ki ba lingkut. But ublay ula provide ula ai haki. Bakin tap ya kata ka jing lingkut ka jongki. Kabamut baladay ban penyap yau kon lang brot. Laday ban penmi ya kasnam ban ai yaki ya kata ka sne bakin tap ya kata ka jing le ran ka jongki. Balay haban penyap yau kon lang brot. Ki parang met ki bai. Kalong kadak ka berngut bernget. Ya ka ka bau blay unsa le ha ukon uba marway ujang u Jesus Christ. Ubalawan siya kaniga pertai. Nakabenta jonga bat jongpi. Bamanga bat mapi kibala jak buram. Kibala sakma nakakper eden. Kibaka ni ka pop jong ni ka pertai kala te kala kom yang i. Kibaka jingpang ki penlong merau yang abat yapi. Bahaka ding pna nginyo ya ka jing pelayim. Bahaka ding pna ka jong Jesus Christ nginyo ban mat ya ka jing em ka babam cukut. Ki para pengai ki bait pim don kam syu ban ting. Pim don kam syu ban le ran ha ka step ka bamenta. Pim don kam syu ban petri namar ba u Jisu ula shim ya ka jaka ka jongpi. Bahaka jaka ba penyap u Jisu umat ya ka jingyap. Umat ya ka jingyap. Kenang ba manga bat mapi nginyo banim. Siti ka jong Paul sikinong Galatia kalenong nga baar kadakot ka baar po ko la sanar pnayangi lembat ukris penban nga im om mga syu henry ukris ken uim hanga daka jing ai ublay umat ya ka jingyam di parabanget umat ya ka jingyap ban pen i shana ya ka jing i ka jong play hakan nga step nga bu tang ardli ki point ngam kwa ban pen trong umat ya ka jingyap kanang ban pen i shana ya ka jing i ka jong play. He tasted death to show his selfless love, his unmerited love for all of us. Kashiti shikinong Rome kalenong kabasan kadakot kabapra kaong. Henry ublay ula penishna yala ka jong ka jing it syangi. Hakabangidang long kibapop ukris ula yap yapli yangi. Hakabangidang long kibapop ukris ula yap yapli yangi. Ki parabanget ladang ni puson celiu ba. Puson celiu ba kaning por. Kam dai ka ding pana ka ba penlong ba u Jisu unyap. Sengap ba peson ba kaning por. Ka jingyap alor ka ding pana
ngila banong kadai ka method kadai tang ka lenti baki nong rom kila bo hak tu kapor ki pendon kam naka benta kita ki nong kam snio henrai ka jingmut ka bajeliu ka pelan ka jong blai dai ka jing e ka bla penlong yo jisu baun yap ka jing e ka bla penlong yo jisu baun yap haba don ka jing e ka ba klem ting kai ka don ka jing yap ka don ka jing do lada manga bat ma phi kum ki kristan ni dai ban ma chisha ya ka jing it ka jong blai ni dai ban ma chua ya ka jing do lani ka jing yap na ki e jong ka ne ka perthai ha ka jing it ka ba shisha ka ne ka ego ka maladi ka jonga ba jong phi ka dai ban yap ka jing kwa brai ka dai ban yap no ka jing ting ka dai ban yap no gitu kibla don la ka ying ka sam ki kmi ki kpa hakan ka step lada kilas dang ban im lada manga ban ma phi kum ki kmi ki kpa ngilas dang ban im naka benta ki khon ki kti ki jongi but nak bentai la di hangta ngimat yakata ka jingyap haka jing it ka baklam tingkai ki e baro ki yap no ngila ban map yaki wei nado ka donut ka jongi ngida mut shisha nado ka donut ka jongi kita kicing isi, kita kicing pihun ke bangkitan baro ki yaplut. Galatia kelenong ban riu ke khat sao ko ong. Henry nga da lele ngan om le thau buram ong apostle Paul. Ngan om ngau sarong ngan om le thau buram hakata ka jingla ka jonga haka maladi ka jonga haka yo ka khot ka jonga. Henry tang haka ding pna u Jesus Christ uba utrai jonga ong nong rai shaman sim ai bor nadu benta yaladi bangan klet ka jonga ngan du langa ken ka bakor ki parabangit ki ba it ka jingkhot na ka tin ka jong blai hakani ka Good Friday kalong bangin kertiang din bangin perkhat yala ka jong ka jingim bangin yo ya ka jing it ka jong blai ka ba klem ding kai ka jing it ka ba blai ula pensudai la di uda shim ya ka durmrau haba ula jalong haka jing srim ki breu te habala shem ya ka rukam kum ubreu ula lerit yaladi haba ula jalong uba kongo wat hadu ka jingyap hoon ka jingyap ka ding pna ken ka ding pna kalong ka kubor jong ka jing it ka banyai sawa hanga bat hapi hakis kor ki jongi ka jing it ya baro ka jing it ka bam khap nam ka jing it klem kanu ka jing te ka jing khom ka jing it klem ki conditions klem ki kendon ki parab nge ki ba it na ki e baro ka ne ka long ka ba kong santam ba u jisu ulawan ban hikai yanga bat yapi bat ngio ka jing ka jong Jesus Christ ka baula penpau shana halo jong ding pada
Nginom la ban khang satya ya ka jing it ka jong blay. Ngila ban bentil ya ngila ban syukur ya bat hadu bangin sa narpna ya Henry unyai ong bangan it ya pi. Ki para bangai ki it nginom la ban ais daw satya kum ki kristan bangin om la ban don ka jing it. Kalong ke ke bahak matam haka jing hikai kristan haka jing long kristan ki param ngai ki it haka ni step ka bamenta ka jing khot ya phi kalong balada phim chu wan haka jat joga ding phana ka jong Jesus Christ bat phim mat ya ka bo joga ding phana wan menta haka ni ka Good Friday ba phin mat eka bor jong ding pana lada phila juwan henry menta phile rai namar ki jing bakla ki jong phi namar ki pop ki jong phi ki kentin jong jisu halor ka ding pana ki ong ko pa to map yaki nabakim tip ka ka bakile an penkut dekan ngejing itu khana ka balengkot u Fritz Chrysler unong Sweden u balongru unong tem violin u bat bet ba ula im hapdeng gasdam siajar praspa nyobusan hado siajar kanai spa anru ar ulong ubreu ublat tem hasibon ki concert hakeleng jong ka pertai but ulong ru ubriu ubasbun kamen sem ka jango haman ba ulai chiki concert haba uyo pisa wadada dai ki charity program ru ke ke ba uyo ujo ai ka jingyarap na kabenta ki briu ki baduk ki bapang ki basitam kata ka long ka jinglong jong ne Fritz Chrysler hakoi ka po la lecture Germany bantem hakara ka concert kada ka charity concert pada din maladap kata ka concert ulalait banyat kai haki surak hakata ha Germany but katba udang nyai ulai ya ka way ka violent kumunong tem ulai rung hakata ka jaka badi tiar tem ulai ka violent but kane ka violent ka long ka kodor hadu kata namar ba kadai ka violent ka balak hamslam ngila banong ka long ka bakensai ka antique piece but une Fritz Chrysler ula keli ya ka dor but kalong ka rem dor hadu kata dan pisa bantet henry ula ong yo tau dry dukan lada long ka bala skoba bo ngan sawan ka we ka pon bantet ya ka violent henry ki param ngai kata ka jingi thu kana kai thu ingi ba uni try dukan umla ban am Fritz Chrysler ulawan uhe spa bas ngotenat ban kelek ikitiar ki baremdor ki antik ula thiet ya kan violent bar ula bo ka yeng ka jong hadin ka tu ka nepor uni Fritz Chrysler ula lech Germany ban thiet ya kan violent hanai hadin bo poi ka dukan kata ka violent kam don show la de ka show tau he spa Fritz Chrysler ula sngo kumban yam wang ko try dukan sngoba ban ai nga tangka address jong utu ubreu ubat hit ya ka violent hoy kamlang rukam ban ai ka address nrai namar ba uta try dukan uitho Fritz Chrysler namar ba ulang ubreu ba don buram ula ai ya ka address jong uta he spa Fritz Chrysler ula let ka yeng jong uta he spa bad hadin mapoi ha ka yeng ka jong uta he spa hadin balap tiit ika baje hayeng ka jong ta pli ka jing khang ba la rung chapo ba la ong do taw nong trei ba uta utrai yeng udon chedrong kat badang pensyong yu ha ta ka kamera ulayo iru ya kata ka violent but harut jong kata ka violent ka don ka we ka kissing da ka yit ka balas na kerpang but ula mundur ba lesi katai ka yit ka dei ka jaka ban bo ya kata ka violent ka baremdor hadin ka tu ka ni por
uni utrai lawan hiar na drong siapa but ulah keli mekwa ayu ya ukrisla ong ngasukwa ban pet ya kani ka violent ke jawbi kadon ko ikapon ngamut ban thet nei naman bangam don pisa ngaklam yo ban thet ya ka ngalayo e ka address pat ngatip dai mapi ubat thet ya kani ka violent ka barim don ukrisla la pen itu ila di how ta u hespa but namar ba udai ubriu uba paunam utau hespa ola itu but uni krisla ulau kerpat uang koba shwa ba pen bu ya katu ka violent hang tu ka jaka ka ba pilas na kerpang ailat yang bangan tem tang sisen ailat yang bangan tem baru tahu hespa habau pet eu krisla ulai isnei ulang to ngakwa banyo sgau ya ka surken ut ka bas ngau tenat na kani ka violent wang shim bat tem ya ka ukrisla ulat tem bat ulat tem ru ya ka ko jingrai ka ba lais pa prapway a jingai e ba pelatam ki parme ki ba ong ki ba it kajingken ut hakik sai kala pendap ya kata ka kamera da kajing sawa kabala pen ya ka donut jong utau try ukrisla ulat tem ya kajing rai a jing ai ba pelatam kaba pen yang la ngala ja yang ngala syam pen ula shisha uta uhespa ula jauh ki umat bad hadin beladap kata ka jengtem uta utrai ulong ko ba krisla ngam dan hok ban bu ya kani katiar ka baram do ngam long ubanang ban tem ya ka ngam dan hok ban bu ya ka shim ya kani but I haka pertai barok kawai bagan snow ya ka I have no right to keep it to myself ong utau try ki para bengi ki beit mangabat mapi ngim don hok ban bu tang haladi ya ka jing sawa ka babang ka jong Jesus Christ bangin mat tang haladi ya ka jing it ka jong blai ubala pen yang abat yapi tungin mi na ka nga ying ka jong blai en mi ki breu ki bala pen shai bor baka ding na ka jong Jesus Christ kan long ka bor ka batmai ha ka jinga lenti ka jongi ka baman lakasgi haki kam ki jam ki bangi tray bat haki ai baro bangi le ngim don kam shu ban tieng ngim don kam shu ban skau le ran ngim don kam shu ban phet re namar ba u Jisu ula shem ya ka jaka ka jonga ba jongpi ba ka jaka bangin yap u Jisu ula yap yapli nakabenta jonga ba jongpi u Jisu umat ya ka jengyap kanang banginem u blai un kerku nakabenta ka buram ka jongo amen tungin pendam ma chitwai kokpa jongi ubah beneng ni aingu ya meau blai nakabenta ka ka por ka ba godore yo snow ka ktin ka chong me try ni duai ba try man kren na pedeng chong iwei bai wei bakani ka kubo na ka ktin ka chong me kan long shisha ka bor na ka menta ka jing im ka chong i baka ding pna ka chong me try kan long shisha ka bor ka ban pen im yang i ka ban ai yang i ka bor baka ai ka bangin le kan long bangin pen pau ya ka buram ka jaume shimti yang i kumbangilong snow ba chaskor ka jikduai ka jongi na bangi pan ka kerteng ka jong trai ban nong pedem jongi Jisu duai
Amen. Ngi aingo yo blay baladon rengkat bat ngi akan iga jinseng Good Friday jong kabalang bat ngi penpau ke jing songo ya pastor jongi Reverend KS baseu mat ibalawan ra ekatu ko khubor hapadeng jongi bar habang asong nang ni ngapet igi para banget ngai i ngile ngap dengong ya ke jingkren bat ngila hun mensim ya ko khubor ka bala pensngo hapadeng jongi syapang ke jing yap ya pli ke jong Jisu bat ke jingkit ke jingba ke jong u ya karam kaba ngimla ban siu ubleu nang kerkhui pi pastor bade ke jing shakri ke jong pi haga kam ke jong u ubleu kerkhu ya ka yeng ke sam ke jong pi lembat ki ba yeng ki ba don rengkat bat ngi haga ni ke por ngi perparu ke jing songo ya i nongelam jing ruai Mr. Bayar Lang Warjri badi organist Mrs. Aibyang Meka Karsano lembat ma pi ki parlok samla ki balaya bun kam ban pen kre ban pen i ya kan iga jia seng ha ka benta ka bashapo joka yeng mane badru ha ka ba record na ka benta ka YouTube channel jong ka balang ubleun ker khu iga jing shakri ka koridor ka jong pi ka kam ka jong u lembat baro ki balai don benta ka iga jia seng lembat baro ki balawan sha ka iga jia seng to ublei un ker khu yengi ngini penwai no iga iga jia seng ka jongi da ka jing ruai ka ba shispa Raposau barhadien kini ke jing ruai nga kerpat ya itemen besan Dr. KK Marbeniang bain sngop ha bansa pelat yengi in sabu jing duai lengkot bad in sa pelat yengi daga jing kerku penwai kasnam nong penim kalami karam jonga bushim ka kli bakentang ngayo i kadem bangan yoim ke jing ruai ke bashispa Raposau Kasnam nong penim kalami karam jonga bushim kakli baken tangga yoi katembangan yoi Aukun bacem nutam lasyahakal bari ukun layam udang im haneng uno bakli jongi namar ki pombanga lale buun hati pona jeng isneba jeng in bathe kajeng ai Jem nutam lasyahakal bari ukumalayam udang im haneng unong bakli jongi lante Nika lari bompau jin syai haka menhabayam ram nunong bakli ka
imhane uno bakli jongi kakman jongaru de bantam hakman kadi puna ban kado nun bad ban ham ki mansa nanga ukun bajem nun tam lasha Kalvari ukun balayam udang imhane unong bakli jongi kan sayosi kem lasiu ka ibau lasha ngan ayala diwan kentan tangkata bagala ukun bajem nurtam lasha Kalvari ukumalayam udang imhane unong bakli jongi. Ya doai. Kokpa jongi ubabeneng. Ngai ngu yemem tangan kapor kabakodor kabangilayo ban syakri yeme. Akan dikayeng kabakui kabakentang kajaume. Meladon rengkat nado kabas dang kajongka balado kabangin sapen waino yaka kumni. Ngangu kham tam na banta ka kubor kabalang bau syakri ujongme ubalawa lam pedeng jongi. Yarab yang ia terai bangwan ku makan kapor. Bangin pecel ki jongi kmat ki jongi. Syaka ding pna. Ya kabame malasya na kabanta ki pop ki jongi. But ban side no iki. Dakasnam kabakodor ke jongme. Yarab yang ia terai begini i gini gini sisa. Bani iru kata kajing i ba ke jongme. Kabamelapan pau la pau jong ukun jongme. Dan kat baru jong syakri jongme. Nang ayu ya kemet kabakoi kabakia. Kemet kabasai kabaklain. Nang yai tre la ke jong kakam. Naga banta kapuram ke jong me. Kan mau ke yeng kasem ke jong uhi paru ke wei. Barak bawai no jong ke jing syakri ke jong ya me. Tada pelai yengi de ke jing kerku ke bakal saitam ke jong me. Ke jing i ba ke jong blai ba ukpa. Ke jing ai ke pada biang ke jong Jesus Christ ba uku. Lembak Jesus lok batiang. Berpencait bor ke jong muslim bakoi. Begini ke long lam rengkat. Berla ke jong ke balang ke jong meang ni amoro. Rengkat. Kirung ki balang ki baper ke biya syakri. Ya ke ni ke sengi ke bakarpang. Nadu mentah bad halakarta. Amen.